Tikena kane kapung ranskan sa sisen kan sakhi wen langba kane kejengwan jong kine kinotis kiba itnat na kiba itnat kata nang me kitarik kata nang me kibanai te sa sisen kane ka notis kalami biang ha kane ka ranskan ha kabakin ai hadu pratli ki kali bat plus artli ki kali kiba khamram dor na pedang kine ki price ka jingyo ka khwai te ka artli ki kali nam ta ka lo ki dro ka ba la pani sim bantana do ki porlok na khwai hado ki porlok ki ba shuan thet ya kilo ki dro ro te hoj kumba phila sakhi ha ka artarek ngai upai ba ubabun ulayo I kato lakhi win te ha kane lele la tikna ba nang kham ki win shu te ha ka ban kong hachua bangan pule ya kane ka notice te soban ai khuble ya phi ki perlok ki bala subscribe ya kane ka channel udame ke channel bat kumjung ai khuble ya phi ki bangpa subscribe ro te kijing karpat ke jonga ba phin sabha ban subscribe ya kane ka channel khnang ba phin nang yo ya ki notice ki ba kham ibang ki ba kanang mi kene ki singi ki ban sawan te ha kane ka video ka bamtang adam ban ra ya kane ka we ka notice ka bade hapo rang scan te ka tarik kande ar tarik bana baspo araja option te saman pule ya kane ka notice kumba kalong ka jing yo kop khwai do kha bon penyai da iba kenjai thongni bat ba ke long khoi harang kat bat ki perlok ka jaka ka de harang scan hamanai rang scan kapung jong iba ke long khoi te on pun khwai ha baro san tli kipung te tarik ban pun khwai kan de ar tarik banai ba shipo arajar ar pusan kabadai ga sngi Wednesday ga sngi balang te ka tiket bai khwai kan de ar hajar sans ba si tiket sirang wiang we khwai te kapor ban sedang khwai kan de khandai siteng am bat kan kot sau baje pm sngap ha perlok ya kineki jeng ai sobha baya ka banengkong on ai da ka olto keten braniu lane ka pisa saulak ata ka ba ar on ai da ka olto keten braniu lane ka pisa lailak laipo hajar nata ka balai on ai biang da ka olto keten standard lane ka pisa lailak arpsan hajar kabasau on ai da ka olto keten braniu lane ka pisa lailak arpho hajar nata ka basan on ai biang da ka brand new olto keten standard lane ka pisa lailak khatsan hajar kaban riu da ka olto keten standard lane ka pisa lailak shipo hajar nata ka ban new on ai biang da ka brand new olto keten standard lane ka pisa lailak san hajar nata ka ba phra on ai biang da ka olto keten standard lane ka pisa lailak kaba khandai nai silak kaba shipo silak kaba khatwai silak kaba khat ar silak kaba khatlai silak kaba khat sau silak kaba khat san silak kaba khat riu silak kaba khat nyeu laipho hajar kaba khat phra arpho hajar kaba khat khandai khat san hajar kaba arpho shipo hajar te nolar kine ki price ki bah khmat kanthop ya kai kali bat ya kine ki lak te on ai biang sa ki concession kata san hajar arpho ngot te hak bai dei bat kane ka jing ko khwai ro kha te on sam shwa da temporary striker ha ka arphoi trik bana ba shipho ar hajar arpsan ha ka por khatwei baje am ngin ai por shikanta banwang no ya ki temporary striker amsha ya ki banabar banwandi sha ja klem de yo jingbet na kinong penyat te phila ban phone ya kine kimar phone kibala don ha kane ko notice te unsha tang ya ki nong di wi bad di khnyang te na kalyang kinong penyat kila mana jore phi ki perlok nong khwai baro ba phin sobha ban boram ya kapor ban sedang khwai
te na kaliang kinong penyat kila tho hakane ka notice balada ki perlok rawan ki penken ya kapor ban sedang khwai na kaliang kinong penyat kin sam no mar siteng ya ka bai tiket bat ka jing ya khwai kan long claim price te on bu ya ki LED screen ringkat bat ki drone bat ki special berentiar ki babun ha katei kasngi on the do kha thamai khan reu kontal ha ka khatlai tarik bana bispo ar hajar ar phosan hak por men step on don kinong diwi diknyang ha katei kasngi on sim jing theo ya baro ki chat do kha om sha ban sa jing bam kat bom padei kapor ban khwai te ba phintip ba phnyo ya ki jing tip ki ba company phila ban phone ya kini kin ba phone ki bala don ha kane kan notice te na ka banta ki to ki perlok ki bom sotho ya tin khasi ne ki bom itho ya ki dak khasi te phila ban phone ya kine ki number phone ki bala don ha po ka corner jong kane ka video ki bala tho for English and D phila ban phone ya kine kin ba phone ha katei kasngi nalor kane ke jing yakop khwai do kha te nalor kine ki pratli ki kali ki ban sa ai price nak banta ka khwai te kondon shu sa ka lucky draw ta artli ki kali ta ka dompar bat ka bolero pick up snga perlok ya ki jing ai saphan nak banta ka lucky draw ya ka ban kong on ai da ka 909 dompar 912 v square 6 barim lane kapisa khat saulak natai ka ba ar onai da ka bolero pick up ka barim lane kapisa lailak ta ka ba lai nai shilak ka ba sao shilak bat ka ba san pho hajar te ka dor jong ka tiket kande tang lai spa shi tiket bat san spa artli ki tiket te kapor ban penyale kai na ka banta ka lucky draw kandai ha kapor lai baje pm shwa ban kot kapor ban khwai khublai shibun